lo perlok baro menta kasi sngap spang ko weji tu kana jin in jong ki armor chi samla kini ki armor chi samla ki lai kendu aka we college aka por kering lai kelas aka ta ka college aka por balik kelas ru ki lai lang endala wa ka kelas ru ki ap iwe ya iwe kumta kat sabaki lai ru ki lai lang wan lang kat ba nang mi ki por kiski ka jing ijung kita ki armor chi samla kadang jur haki te aka we kasni kita kan te kal ong hau samla jong ka bai long yam bangan thu no ai ngasam palai ai samla bat phi baro sikata daga jisu ko ben bar jisu pu mut puman ulo ngaka hot bi ka bhapal kata bat ngaru man saya thu no ha ki bayi ngasam jonga ulo ong ya ka samla ju te ki armut menta kala yu sti bat ki le ja la ka jong ka ye te kata kan the menta daga jisu ko ben bar ka jisu e kala thu ha ki bayi ngasam jongka sapang tau samla jongka bar uru kum ju daga jisu ko ben bar jisu e ulo thu ha ki bayi ngasam ju sapang kata ka samla ju andre ki bayi ngasam jong kini ki armut kim siam sultanat satya namar pakata kan the kadai da koi kapalang baru neu sunrang udai da koi kapalang kini ki arngon kila ya kole tax iwe ka jisu si jong ki bom nang ban batai su kila ya yam pa de non iwe bat kim siam la nang ban bam ban di ban thia ban song nadu kata kapor andre ki su ya so si be nadu kata kapor te ha ka we gisngi kini ki arngon kila mi dang step na layeng bat kila ya kendu iwe ki bahaya ngasam jong kan the kila la pa sing khang kala plir hang kum ta kila wat ya ka bar kim siam na lap su ya ka kita ki bahayeng jong kan the kila prakat bakale sayeng jong tau samla jong ka kum ta kila ya le mar sayeng samla jong ka anda kila boy ki siam bau tau sen rang ru siam la don su ayeng kum ta kini ki bahayeng jong ki kila wat ya ki bun sngi da kita yau da ki benai henry kim siam la lap su ya ki bat kim siam la tip su kini ki armot kile sa e tane ka kanaro kala kun no hong ne ko perlok dong ngin long de ki breu ki la prakat janai aswa bangin ya iba ijungi namar pa bon sen ngi sakang lata kini kirkom bat ai kirkom ki baper hakirkom ki bangi ngim siam ko prakat henry ba khong san kalong bangim dei banton kata ka chi snow chinya per chai nyam lane kata ka chi snow chinya per chai benreu pada ngi don kata ka masim ji snow per ka don pe ka e chi susi ya no re ya no te ko ble shibon perlok pa pelepe ya kane ka video nin saya kendu pada ki video imela ka jong ko hok ko ble shibon ko ble jaru uble na kerku kerdo ya pi harang kat bat kemen kapan ka bokoi ka bakia